Ablay pi baro lang ba jong ka video ngan hikaya pi kumno banshna ya ka YouTube template da ka bapandon kam ya ka MS Paint. Wala da pimdan ya ka Photoshop nrei lang ba jong ka MS Paint pila ban le ya kata. But lada pi dei ki badang thamai ya ka channel. But kumjuru lada pi dei ki barim ibam pat subscribe pila ban subscribe ya ka channel ka jongi but kumjuru ban knyat ya ka bell icon nang tapat sa I all. Kenang bapindu bio ek video thamai ki bangin sa update na kapor sa kapor but tu mentah nginya pe ek ke video mentah kasngi pidei ban khenya la de ba philong ki preview ba don bok namar ba wala da phimdan ya ka Photoshop rei pio pat galat ban design ya ka YouTube template da ka ba pipe ek ke video ko bangan hikai pi TP yaj ka banta jong ka resize but hang ni nganong ipi pilej ka pixels but piti ban weng no yakani ka batho maintain aspect ratio ada pi klik yakani but da pi pendap ya ka horizontal pixel haka vertical pixel ru ka kelalang tani ka change da pi weng pade ka horizontal pixel ka dimlong 6000 aspa prapo but ka vertical ka dimlong new arpo but kani kalong ka size ka babyang tam na ka banta ka YouTube template ka jompi but hang ni pila ban airong ya kani ka banta da ka bapi klik ya ini borti pila ban ai da kani ka rong la ni pila ban jit da ka baipan baro kalong ha jing song tanat jompi ya ka jai rong ka bapi nai tidak piyaj pada hang ni uba long letter A ka pamut ba pila ban type te pijin e karong da karong you can type but hang ni ngan tho ka YouTube template pila ban ai kanu ka kerteng ka ba pidon kam na ka banta ka YouTube video ko jongpi but hang ni ngan ong pi pila ban select da ka ba pi ai control A ban select e baro kini kidak nang ta sajid ya kirong ya karong jong ni udak lada pikwa ban pengkalah hadin hang ni ngan pengkalah kini baro kenang bakan long internet balong attractive tidak piyaj ya ka opaque ka shim ya ka rong jong ka background pila ban pengkalah kini ru rei hang ni ngan su ino kum tu bat pila ru ban pengkalah ya ka style jong ki font kalong kalkum ka jingnang jungpi ban design ya ka template ka ba la ban kring ya ka jingbuon ki nong page ya ki video ki ba pi upload ha ka YouTube but hang ni supu na ya chakani pete ko ka banta piru phila ban le kumjo da pia ya kani ka banta ba karteng ka select phila ban jit ya ka rectangle selection pila ban shu drag lani ban tan yu mouse cursor but hadin nang tapade pila ban copy lan namar da pi cut kan ot ya ka tukadur kan sapau ka background ko balik pila ban shu copy no ya ka but nang tapade pi ya chaka to banta ka ba pi trekam nang tapade pila ban paste hang ni anda pila ada ban paste pila ban bu akanu ka jaka ka ba pi song tanat ani ka ba pi syam ba ka biang ban syong nang tapade sa resize pila ban penhe lani ban penret pila ban tan na kendong lani naki banta ba na sediang syamon sya jerong bat banta ka ba syarum hadi nangta pila ru ban jit sadakoi bede kerkom ban select om haka rukom jong ka rectangle pia ina ka jo ka banta but pj bede ka free form selection pila ban ya hak to ka banta nangta bede pila ban draw ya kanu ka area ni ka jaka ka ba pikwa ban copy pat pila ada pila dep nang tu pila ban buat kejuk ke
method ban copy bat nang ta pade phi yai biang syaka to benta ka ba phi trekam nang ta sa paste hakaju hi karukom kumba ala da ban batai haswa hakaba ale ta ga dur jongka PC nang ta pade ya kani ka benta balik pila ban pendam biang da ka ba phi klik ya ke borti rong nang ta pade phi jet ya to hi ke background nang ta sa klik bat kalong baik si benta bat kiwi pada kidur tekan nomdon jika background ke barong li nang tapat pila ban type yang sakoi pada kajing tho tani sakat to kani kasong kat kum kajing sngau hun ke jongpi hangni kan type ya ka kantin subscribe bat kalong hi kaju ke benta ke ba pila ban jet ya karong jong kidak nang ta ka size pila ban penhe penred hangni ngan pen EP bala da pi penred kiret la da pi persang ban penhe ki he bat da pi kham penhe khan dian kala tu no ya ka space ke ba di bandon nang ta pade pi ai be kum ke ba di hok khana bakan itanan nang ta sajid ikarong nang ta kasong ru hapi la da pi kwa ban sim ya ka bantajo ke background sa ai opaque la da phim dan kam phi wengno phi ai be transparent nangta hadian jo kane anda pila deb pentikna ba pinra bahaya kane ke jingtho nomor ba sisin pila yo klik ha ka background ha ka ms paint nong phi nam la shu ban redo but hadian ba pila deb ikini baro pila ban save ya kane kanang ba pin upload ha ka YouTube video ko jongpi da ka ba pilih ya ka benta jong ka file nang tapan pila ban I save lani da pilih ya ka save as pin sayo shibun teliki format ki ba pila ban save henry nga recommend ya pi ba pin jet da ka PNG lani da ka JPEG kanang ba kan khamba but nga kerman do pi tanah kan ka video nang ya kersan yangi da ka pi subscribe ko bless you